Hello my dear friend, ngangit pa piya dan nakamet masyad ba klan mo ti blay don kat lemat pi bat ngaruh ka juga po ti wanam sungi mta singi don shish kala wan wat ikini gitit namar ba mta singi shong iya ti kalti kolong ba jangai ti wan wat kai ni utit se ti long ni hi itu kan penitan ni utit udah untuk utit Tenaus irni ko ini baki ong te une te umde de bang shushimo une de bang ladap khaj lupa te hap no hakpor bang se ko mobile te hap no bade te kumtang haban shimbyang igini te namar bang lawan khaj kalanti ko chai ba stu shrum te hap no hangni te mo baklang mut khaj uta wait bakam he te ba ki hap man ki badon na nang ni po ko borti te ngashkwa banong ipi bro ipi pa we ting ting la da wan ka shkhlaw ko ni kan no ka supungat kamet ka paru so shat so klan mo ti agan ni video mata ngashkwa ban ni ipi kendian ba so ban ai khublai ipi baro iwe pa iwe bala subscribe lam ya ni channel ko jonga ti ha ga long no ba thamai hi namar ba man shwa tingala bu teng ko ka channel no te mayam ta hi te kala sliu no mo bang ong to go video te ngashkwa ban ni pen i pi ba mta singi wan wat tit shish klau te mam dan kam ye te ban shong yeng ru teng teng la than te ngashkwa wan kai no shish klau te kunta te ngashku i pi ne video hindian te wala de kade ka balang kot ru te wan me sungi e namar ba hangan pi pi ka long ni ka sungai ba surok te tang ba wala ka taru ngim sungo yu ramam sungo thaj ye de namar ba kalong ka ska saklau te kelas tu hi kepongan ada yawan kairu te saisian biang so naik play biang saisian nga kublai shi hajar ngo ye gitu kibala subscribe bat kibala ju like bro ye video ko donga umde banga le ye kana gono ka ne ka video le se ka de ka ba plan mar plenya pni phi klau ki kitab ki kishan mo ki jaka ki ba le se ki ba lapoi kala long lupa ka jing tip khamba susu yaki le se ki bompat poi kan long ka jing kan long ka lanti yaki ba ki de ban poi te ngait ba phin ya sno ye te nga syukur pa na phi we poi we ba le se mo ki don ka tu ka ne ki ban ki ba comment le se ki ba don ka jing thut le se ka jing su thu bakla te nga skwa ban ong ba to para mangi de mo le se ka jing bakla ka jing long brio ka don kani ka tai tang balong ya ka e ka bade ka basniu le se ka ban ya comment tim si e te ngasngo ban dong ban garpa na pi baro da ka jing smurit ba ni penduna tang tensi henry pinya comment kumno te comment mo teng teng la ka jong jong ka stu bakla ti ngila ban comment kumno ru kam don jing ta re te ha ka ba ya de ba ka tu ko ka video ka ba la bon ki nong pai la pai ki nriu hajar ngut e ki ba pai ka video ba bang ong ka tu video senong pedeng tu ngam dei bang apen rem na ne ngapen kain dau hadu kata ta ya ka senong pedeng ba ki duna ki turis ndai ngskwa ban ong ba ngskwa ban pen yang tu kolong ba long kadong sngu komen na kaleng jongaru bangan i tang ki kali ml ki don ki wan shongka ki wan jongok ka sigi jaka jongi su komen hadu kata ta tong balong ngasu ong hak tu video bala de ba kam tu hak tu surok lara duna ki turis te kamut kajing kan tho kan lek bi shaki driver mo ki nong yelam jongka EKMGTE nomor ba kre i tu arsni ba ki yabat kali turu ngisam yabat ni sama ki pamphlet tengye penshai ki turis ba ki lek ki de ban shim ki kali jongi ngisam le hi gono gono ba bakla ki ru ki batre ki ba menjur bangin pen arrange kali ngil ai kali da kawe bakin ra ki kali jongi ban lek shaki jaka jongok kai te ki bamtre ngil plaj ben tengi kram kta akti ki kram pen masa kam pen mong hi de te ki lami pade hana batang arsni ru maki kila yapja te ngasko ban ong hato mangi bat maki kita try hotel kita ki nong punya jaka chngok kai ble ngim de se ki brio hato pihun se lada kum mangi hakabri hagu khon kabri nyutre bangin maki kin em mangi ngin yam te ngasko ban ong abangi em ngin lang te tu ya sha ngai mala de tak sni ne arsni la de stayoru hakaba kuthi nyo jing mentoi ngi yo lang ong te ngim de mangi ki driver bangi harian habul ada ka
Menteri kam hok polisi jongkan ane ka polisi sarkar bangi dawa kalong ba kamdei ka jing mentoi tang yengi rei mangiru dang iyo gigas ki bawan nasa sabar man sang sini ka jala jongiru ngiru ngin hap ai ha ki hotel ki jongi hiong te mdei ong ba mangi ngin ra si yang jong kita ki tures te ka babun balang hi ki babun ki basuntu bakla te ngin ong su kumno ken mo ba teng ni kum ko chat brio jongi ki brio ngim pat hele sing la ban ong ba hoi ho ba shai palat ho bum shai na mar ba hele se su tip tang ban kan tho su tip tang ban kono ban ong ban shai pat ya ka e ka ba klaro mla te kalong ka sem ching e hi ka taru te wanum snu e ka na video jonga sim ta sing ka de ka tang ka video khandet ba bang shu yoan ka tit se klau te nga skwa ban ring ni video khandet mon so ai kuble pi paro yu ba subscribe kum juru ye gitu ba comment la ka de ba kisngot nat ane ki bom sot nat ru ai kuble lang ye pi baro te uble undor kat lemat pi hakilin tia jong pi baro marwanum stu bakla ya vai dei ba tu spo snong preng marwa nga kum weru nong trei mon subha jong katuka all khasimi khalia tourist taxi te nga snow so sat ko museum khandiat mon marwa para khasiru bele kin ya bu not ya bu shun mo ngide ban penduk jat no ya ta jing long jong tau thlen men barim ba ubam tangi khasi te nga skwa ban ong tang kata hi ngin penduk jat no kata ka jing long jing don jing am jong tau thlen te ngin itrei langkat ban ngin im lang ken kum ki para khasi te namar ba bele nga song dom khandiat ban suong biang ba habaya dei ba tu gajing ya bat kali jungi te do parado prasnam jungi hi kadon ka PIL ka bawit na yang iru kumki nong yalam le si te ka wit nam ta tu PIL te udon parado prasnam jungi hi ngim shem da lapan pa kurteng namar kadon ba tu ka PIL kala wit ak ta kom te mentaru ngi haban ya biang sibun gijing e bangin yakun te kene gijing yakun jungi ru kamdei re ka bangi kwa nam toy tanak mtoi ka jungi simet ndrei na pata ki kun ki kiti ba ti pateng ngit babun balang hi hakne ka cinglong jingman mata ka kam ka jam ka janjar so palan te banyak kali galem ka kam ka basuk te banyo kamairu kadi ka ba suk la dangila ban khang tang gini turis ki bana ba ni ong tabangin khang tang ki tourist spot kila ban wan haslong ha city hotel sora hai drop tang shaki jaka jmo kai in kit ki kali jungi tang katar ki brio jungi kim su thu ngam la ban mut dur shu na kai ka daw mo te tang kata hi jingkar pat junga te khublai shibun ublai ku khu ya pilang paro kumju ya kayang kasam ya ki parok parjor ki ba thoi junga ru khublai shibun te hakaban kong e pide ban yubu yuble khmat e ha shwa pinle kanu no galanti ka ba pide ban ya mo kam tam ki kam ki ba bha ki long ki jing ku ki ba khrau khublai shibun ublai ku khu pi paro